Ka jingslei lani ka jingkalapung haki shilantar ka surok ba National Highway 6 jong ka sor nongpo kamdei shu kamat ka badang menta menne henrei ka de kamat ba ka jing e ka ba ki pait ba nong late nong wan ki jumat na kapor shakapor wat la hadin bala jupen sngo pen sngap shiki bor badai pet ya kane ka benta la ka dei shiki bor penya district ne shakanahai ka badai pet badai khmi ban pen bhai ki surok ha ka district hi barok ka wei kadau hi ke bala penlong ban slei na kapor shakapor hasilantar ka surok ba nongpo bat kumju ki surok ba ki ba markhap bat ka sor nongpo kadei hi na ka jingbem biang ki nala toj ka ban nakaleng ki bor badai pe je kane ka benta kimshim nala ban thaulat thaulenti ban weng ye kane ka jing e ka ba ki nongsong snong ka sor nongpo bat kumju ye ki bri ki ban ki wei pat ki jaka ki ba julai juwan lengba na kane ka surong Shushu nakadaw jong kani ka jing shlei kala juwanra ru i ka jingja accident ka bala juwanra i ka jing mensaw bar ka jingja ka basngosi i ki jing imbriu namar na ka jing bamlait banyai ki kali na ka phang surok ka ba ki dei banyai kila ha banyai na ka wei pat ka phang surok jong ki wei lani ka wrong side